Kakinhuan kiseng bhalang mausunram kabakantop ya ka HYC, HANM, FKGGP, mentakasi kakandai taregnai lur, ajar arpuwai kirawan yakendo yo menteri rangba kajilla ukanrat kesangma, halor bandawa ban kintiup kerdan no ya ka mausunram syaka civil subdivision. Haka jingwan yakendo jang kiseng bhalang lawan senralang do UMLA ka mausunram uba HM Shampuliang, bat UMDC ka mausunram uba Alvin Saukme. Kenta kabang iyo ya kaban Shom batu Chief Minister hak kamera kasu but nilayo ya ka discussion hak bubun kilang namata ki jingduna jong kadong kathan ji kathan musram but ka issue ka bakam perpang hi dei mata sngi ka dei havidei but ka jingkentiu ya ka musram sia di blok syaka civil subdivision nagleng jongu chief minister nyo ya ka positive response ke jo but kumki noilam jong ka kunun sambala rakat bu de jingdon lang jong sa samplem lokal beli bari sa albin beli di sini jong ka thi musram jongi ni kerman ba nagliang kejungu unsa perkat marban syania ke start kejungu baun consider baun petlam nakam ta ke bet kebyang abha kamya jong pat ba jong isathi kani ka issue kamde issue ka issue ka badang dangshan kadi ka issue kapal slamban adu ki life force nam musa akba ki noilam jongi kembali kila persang ban rae kini isu ban pun semua usaha sokar andre kini sokar boleh ada baro kimshim masngap nomor kata kini ke kentiro kimshim la shong thai kimshim la shong klikti ring ya betang ke jing dawa jongi but ni kermen ba apo ke jinglam jong kongrat sama chimsa ngi skam ba ungle yege bari male nakamta jong ka musram jongi nomor bak musram sia blok kamdesu ka musram ka kamdesu ka blok ka badang shen henry kala palat ru ek san posnam naru rais pa ru fulai ka thi ka musram ka penlong ya ka musram sia blok kawai naki blok badang ko jong ka jala meglia kai ka tikular nam minister nakaliang jong ish nakaliang jong la persang ban snap ya kijing kera kijing kijing pun semua kijing but yang mentahi mulai yang man ai ya kata ka kolar baun ban kentiu no ban penlong no ai kata civil subdivision henry ni syania aga jing start kijing but ni sutu ba kini government kadi kamdi government single majority government kadi coalition government ko haban panjumut lang na baru di kolik budan ka MD government ngaso kaban kong yang anai kuble kini ki nong elam jeng seng balang jong kini ke thain jung isi thain musram baki yo ya kini ke por na chief minister baki lai khot lang maya don rekat yang aku MLA but MDC balbin ru nilai don rekat but ke memorandum ba ki seng balang ki la chief minister kala kentuk ya ki jingdawa ya ke development ya ke thain berkoi hakam musram but kamtapnya ya ke subdivision ya ke civil subdivision de chief minister la don kejimut wong ban le ya kata kam ban ai ke subdivision ndrei kumalom nata wong kidon bun kijing dawa ki civil subdivision na keleng sodong kidon bak dawa na laskin don ba dawa na tangaro dan de sekiwi ki jaka ki bakipan na kum na pathar kama kum ta ter ndrei wong ya kamong sun ram ru wong anum leklet namar ba habang ya shim ya ka discussion ngin hab yong lang ban yepe ba kini baro ki badai hop ki badai ban yo ka subdivision kamot u sapunwan ha kata ka committee ban pe ban bishar ban a ya ka subdivision rekan de bat ya ka pelapisa jang ka sokar te ngaso bakal kabyang karukom jubab jang u kadai ru badai ban le amtahi ban shuong kular mentah-mentah hakmat jungi unum lah hibu le kata namar ba
kadon ki prosedur don ki komiti ki beri benyai lembah ndrei nakalian jonga ngasu penpau tang kwe ngongsa kajinglut hapo ka Mausunram konstitusi ke subdivision ban sinai subdivision po Mausunram kanum don kajinglut ke papalat kadau kalong namar bangi ngiladon lupa ki office subdivision Labun ba tagumanong no mentang ngiladon SDO PHC ngiladon SDO MSCB ngiladon ki SDO PWD Armut ngiladon u engineer PWD division te ngiladon de u range officer jong ka soil ngiladon de ki wigi department ki central department ki don nangda nakaliang ka Brahmaputra board nakal central water commission kita bar khoi ngiladon lupa tengawong himdon kamsyo ba pinpulut pisatan ya benda ka Mausunram dada PI ka civil subdivision ini nalor kata urang ba snong jong ka Mausunram ubadon rekat ban ngi meneh ha jialang uru ula kubur ban ong ban ai ka khendo ya benda ka ni ka jingsna lane ban snai ki yeng ki sem yam tak subdivision te kata kamut ngi lalong ready ba on the day ong banda declare ya ka subdivision nang ta sawat pisa ban thiet khendo ban thiet jaka sulut kai ka pisa ka sarkar ya kilan compensation ngimdan kam ha ka Mausunram jodi bon ki office kila don lupa ki khendo petang ka PWD complex ke jaka jo ka PWD ka he hadu kata ta hadu ngilala ban convert ya ka we ka football playground apo ka complex jong ka PWD te kata ka penpau ba nakaliang ka Mausunram ngila long ready lupa stang ban ong ban penbena bat ka office ka de ban sedang no kabar ngila pensngau ho chief minister ka jing ba ki shem ki pai ba ki shem ki jing ka le kawan ka renti singkin ka surok na weloi hadu habalat kalong ka basni hadu kata te ngila dawa ya chief minister ba un shem ya kan ka surok on priority basis kenang ba ya kan ka surok weloi hadu habalat dei ban sanction mentau snem hi te ulakular ban lamunjur ban le ya kata sakabaar kalong ya ka jingking po khasimara kathe hajan rumku ya katu ka jingking ru kalong ka bae hadu atata bagi brio bentah aba he ka kimla bakin cross ya kawa ki habiat pelun nadu nadangar ban poi sesilong banwan don kam ya bentah ki ki kam ru tiki don bun ki ki kam development ki bangi ngila pensngau kaba sakawai ka bangi ngila pensngau de halor ka umbam ba naga skim JJM hadu mentah kalong ka batlot hadu atata datang gawe ka projek 4 ban pendap tengah laong iu ba ude ba un sobha ban pendem ka ba khadu ka ba ngakren kalong halor ka South Semper PHC tengah ong ba ngidon kam ya ka South Semper PHC yang mentah ka koi ka khia jong kibrio ha ka South Semper area te ngalapun kan mau yo uru bah kane ka assembly ka balalek iba hek balong minister health autopor ila kular baong la approve ya kata ka proposal bansina ya ka PHC po South Semper te namar kata kadau ngapun kan mau yo chief minister ba ude ba unle khamkloi banwanra ya ka PHC ha South Semper kita kilong ki main agenda ki bang ilai discuss ngishim ya kata kalat ban kren de ki kam development nalor ya ke kam badawai ke civil subdivision